ki kubor nakaslem jong unong san Hima. Berkompleksibun ba kinet sadap ni kapor ke jongpi. Tingai kuat menekan berpi nama pi T.1 Nonghikai. Mapi batru ku mucerman jong ne kafastom. Ti kajela jongi kendap san pusnam. Ha kajing rakhe jongi ke balong ha ka arpoi terik. Mentau Bnai kelalangkot Hajar puang. Ti kuat menekan kerpang berpi ki Nonghikai. Kai kajing i jongpi hakine ki san pusnam. La ka pule putih hapo kajela. Kala kiu ne la kadang hiar ne ki jing yu i ki jongpi hakine ki san pusnam. Ti kebanang kon ngai blai pi ba pi ai na kan kalan bangan ya liu jimut lembat pi ham tam kumu president jong kan ka fastom Federation of All School Teachers of Meghalaya di ngalabat ru la slam kumutau General Secretary jong ka Jagatam Joint Action Committee of All Teachers Association Haduh mentarung ngadang bakum Presiden jengka Meghalaya apa Primary School Teachers Association di hangnya ngan keren kumu present ma state level Presiden jengka Federation of All School Teachers of Meghalaya di kabanung kong halor ka education hi ngaku aban ongkum ne halor ka jingdap san fosnem jengka state Meghalaya junging hakane kapor te ngamkwa ban condemn lane ban penrem ya kan ka Sorkar ka pemerintah ndai la ban no tang ban sukun tu ya ka namar bakan ka Sorkar ka pemerintah kadang subat sansnem ti hapo ka jingbat sansnem jong karu uwan na uni covid bunun kong covid baar covid balai ti nak takadaw nyen minum condemn ya kan ka Sorkaru ndai ka ka bangidon pat kadai ban ai ka to ka ne ka suggestion na kabentakan ni Sorkar ru ke pemerintah dan rei ke jingkran jonga hang ni kalong khamtam iki Sorkar ki ba nadu usnam nyo puar terter nadu bangiyo hiya ka jela state Meghalaya mo ti hang ni ngaku ban penpau khamtam ha ka education namar ngalabat kum nong yalam nadu usnam ar Hajar iwei ha ka jinyo i jonga ha kalian ka education te ka kredit ka banungkong namban se ban ai shwa siki missionaries ki bla IT yala ka jong ka jingim yala ka jong ka but ka bor kumno ban kentiu ya ka puli puthi hakane ka state Meghalaya baro ka wei da ka ba ai buram ye ki Christian denomination baro khan ki badan ha ka state Meghalaya kadai ka jing trai stom jong ki kadai ka jing IT ka papura ka jong ki ba ka education Haduh mentah haka state Meghalaya kapau. Dan rei na kaliang ka Sorkar hi hoi. Kadon hi kata ka jingtrei jongka mo rei. Ka jingyo i jonga kalong kumne ba. Haduh usnam prapu kendai tau. Kini ngalaban ong namar ngalaai da ka RTI. Haduh usnam prapu kendai tau namar ngalaai da ka RTI. Mensua kat bangpat don kani ka RTI ti kat kum ke jingtip ka bangayo kini ki school mensua ki balong ki government aided mo ki khot government aided kakamot Adhoc ki khot Adhoc school ya kini ki school kat kum ke jingtip jonga shwa ka RTI 8 kilo defisit yaki don katu kat ni ki school la penglong government yaki kamdei kat kum ka merit kamdei kat kum ka jingtebit kamdei kat kum ka jingrai ka basisya ndrei ka dei purely political backup hak to ka porte la ban ong la shulemon la shujet kat bamon la shurai kat bamon uskul ubadon jingyadei bat ki minister la penkiu defisit la yo government ki school ki bamdon jingyadei bat ki minister wa ada ki treihok wa ada ki le baharu dan jingitu yaki dei nak takadaw ya kani ngala ban pensisya haduh menta meniru ki school ki bala celebrate ya ka golden jubilee san posnem ki ladap kidang dei ki Adhoc school haduh mentaru te hangni ngayo i kani kadai ka drawback
na kaliang ka education department bakamdon sisya tapi kata kabaki on ka monitoring system kababiang kamdon kata ka regulatory board kababiang kamdon kata ka education commission agak state yung ni kaban concentrate baik ya ka education kaban pek baik ya ka education kadai nak kata daw ka jingyo ijo nga Haduh mentaru nakaliang ka education te namyo i bakan ya in the right direction anut bandong namyo i bakan ya in the right direction tenalor nang taru mo hadin bangalaay RTI ngayo iba ngadu usnem prapu kendai pau lada pikain Haduh menta la long lai puai snem kamdon syuk kano kajing kentiu deficit ki Adhoc lai puai snem la beteng ndai ki school ki dan sai Adhoc ti kidon ki school ki batrai baharu gitu kidon ki school ki bam trai baharu gitu tade Kaya kadaw ba panlong ya ka Sorkar ki school government. Ni gibon baru school government lay teng kim don ki school babiang. Kat ba katulop ka biang ma ki Nonghikai ki he ba. Kat ba ki school pa ki building kim don ki building ki babiang ha. kawai pi ka kini ki school government la ban ong namo mla ban len ba ki school government hite ngayo i kim don ta kan ya ka management ka babiang teng kidon ki sinong ki ba kinong sensar sinong ki babiang kinong sensar sinong ki bapoy mati kilong kita ki management jong kini ki government school te ki khamyat bet khamyat renti enrai ki babon hi khamtam sanong kandong kini ki government school te la isen ai sisya hangni kadon kata ka management ka baduna ka management ka bambiang te la panya ki school kumtu de ki sinong ki bapli ki baduna ka jingtip ki baduna ka knowledge ki baduna ka jingnang jing start te nakaliang ka Sorkar kumbang alakran nadu haswahi lada day government school na lada day deficit school na lada day Adhoc school na kata ka monitoring system kamdan kababiang kata ka inspection kababiang rukamdan bat kini ki kumansyong no ki inspector of schools walada ki laleg inspect makanaru kala sulong tang kata ka formality ban ya di siya ban yo kublai kti nrei ban sim action siya kimnot wat ki school ki babon ki jing dunaru te day nagtagadaw pi kami kala long ka abakamdon hi kata ka strict monitoring system kamdon sisya kata ka strict inspection kamdon sisya kata ka strict action Ti thu yangi kani ka seng jong pi seng Nonghikai. Ka seng jong pi kadai ka seng jong Nonghikai ne kadai ka seng jong no but kanu tali ki school but kanu tali kanungot ki Nonghikai ki besto but pi kani ka seng jong pi. hakajing sisya hi mo kani ka fastom kadai kata ka Federation of All School Teachers of Meghalaya kabakan thup nadu ki lower primary ki badon sanspa sanpu pratali ki school si Hajar si spa khandre umut ki Nonghikai apa primary praspa sau kusau tali ki school lai Hajar lai spa nyo punri umut ki Nonghikai secondary lai spa prapu pratali ki school ar Hajar si spa andru pusau umut ki Nonghikai higher secondary nyo pau tali ki school Saus pa lai pusau tali saus pa lai pusau mut ki Nonghikai te baro ki school ki long khat pras pa andru pau bat ki Nonghikai baro khat ki long nyo Hajar khandai pau Kini ki thup lang ya ki government ne ki thup lang bat ki school SSA ro ne kumno ki ek school bakan thup kini. kini kide kita ki government aided ki ba ka Sorkar ka pat Adhoc ya ki kini kita ki government aided ki baka Sorkar ka khot Adhoc kini kimdai ki SSA kini kimdai ki full government nrai kita ki government aided te nrai ki kini ki khon jong ka Sorkar ki ba don hok ban kiu deficit kumba kala pan kiu deficit ki wei kini ki don kata ka hok ba kiru ki dei ban kiu deficit Jing ka thong ka jong pi kan thawi kani ka fastom ke ka thong ka jong pi kan kathom bagi seng ya kani ka seng ha ka jing sisya mong ila sina bah ki memorandum ru ha kom ko badai
kathong ka bokong san hi kare ban penbaha ban ai jingmut ya ka sorkar kumno ban penbaha ya ki school atas state baro ka wai ndai tang na banta ki adhok ndai kumno ban penbaha ya kata ka rupam peniat ya ki school atas state i baro ka wai batru bakandon kata ka equal pay for equal work equal pay for equal work mo tentang masuk no kaju ka qualification kaju ka training kaju ka burden kaju ka duty kaju ka responsibilities nrai kita kitulok pat kilaya per sabnen sa kandau dai nak tagadaw ni sen ya kan ka sen nang ba kan yo ay kata ka hok kan jong kinong hikai ki bokli mo ki ba kinyo ay kata ka equal pay for equal work kan kata bat hakaju ka poru ka jing sang jongi kan ka sang ka dairu ba nga kumunong yalam bunsin hingaju ban ba ka justice jong ki kena school ru ki di ban yo kinong hikai ki di ban long kinong hikai ki ba sisa ki ba trei hop ya ka kam ki ba IT sisa ya la ka kam na ka benta ban penhe pensan ye kini ki kena hakar pom ka badai nei tang bakin yo ai ka jing start nga barabor nga hikai ki bi ki dei ban yo ru kata ka health of the body Te ki kita ki lakno sin lakini ki jing dawa jeng pi philayot ame kan government lak kadang soteng hae kini ki jing dawa jeng pi kani ka jing dawa jumi ngala ban ong ba walada na kapor sakapor ka sorkar ka yarap rukan kata ka baki ngala trei kumunong yalam menta nadu usnam Hajar iwei man bangi dawa enhancement man bangi dawa enhancement kamu man bangidawa ka sorkar ka suai enhancement man bangidawa ka sorkar ka suai enhancement man bangidawa ka sorkar ka suai enhancement pi kami kan penlongi kinong hikai bakin penlut por tang ban sudawa sidawa penlut por tang ban mi sasurok penlut por tang ban kuslai balai kain ba kinong hikai ki hap siap bandawa balai ka sorkar kam penbek-bek bekinyo kata ka basic pay ka ba automatically ka increment kan wanhi every 6 months ndadon kam syo ban hap mi surok te tanghang ta pim tharai ba ka education ka la fail ba kinong hikai kichu hap mi surok kinong hikai kichu hap si hap bandawa balai kimyo ano la ka jong ka basic pay ka pamdan kam suban mi sorok automatically ka increment kan wangi tikitulop menta kidan ki ba barit kino tulop jong kini adhoc kidi ki bakat no katulop ka barit atala ban ong ka jong kini ki lower primary ki yo tang khat Hajar si Bnai ki apa primary ki yo tang khat Hajar si Bnai ki secondary ki yo tang Hajar si Bnai ki higher secondary ki yo tang Hajar si Bnai kat ba kini ki ba la dei pat ki deficit system mo kitu ki bela trai mudur ki lower primary ki yo adu saupusan Hajar si Bnai ki apa primary ubayo sanpau adu nriu pau Hajar si Bnai u secondary ubayo udon bayo nriu pau udon bayo adu kendai pau Hajar si Bnai u higher secondary ubalalong senior le ulayo adu silak si Bnai te ki kini ki adhoc ki yo Pindai anujar bakatulop dong ki deficit system bat ki government kalalong tang si pawa atu kata kadai ka right direction yung ka state government for the last menta kan dap san post nem ka state atu kani kadai kata i right direction kamdai ka wrong direction ba hadu san post nem ru mla ban solve yakini ki problem Haduh san paus namru kini ki problem kimi nang ta sakawai ka problem nan yatu ipi ngala ban sairu da ki kot ki Islam tambah kensan te menta teng udon unong hikai uba syaot tulam udon unong hikai ubam yo tulam teng kadon ka management ka ba lebengi kinong hikai teng pat udon unong hikai uba subuan ubam lektere Basu ai kontrak ngayo jingtip kidon kinong hikai rumah kiba layo akatulok ka bahe sisnem rum lek trei arsnem rum lek trei katulok san pound rupa Hajar ai sop kontrak si pau Hajar ai sop kontrak hak san Hajar the rest subam ai nayin kum kituru don nong tokit
Don nong ai namar balai kam don kata ka education commission lani kam don kata ka regulatory board kaban mo kaban ai ka proper regulation kan kini barok kan kaban regulate properly kan kini barok kan Nalor kembali tulop. Kisah juk tulop man lau Bnai ne ki tulop sin sistem ne sin lai Bnai. kini te ki Adhoc te ki don ki bayo sisin ar Bnai ki don ki bayo sisin lai Bnai ndai apo kan ka sistem ai te kila buni ki bayo jan manu Bnai kani ka Sorkar ka pemerintah te kalau sedang penbaiki naga benta ki Adhoc bakin yo manu Bnai dan ki bayo manu Bnai dan ki bayo sisin ka ar Bnai benta kini kita ketika jinstep terekam jom ki sekretari Tika ka jing per nomor ba. Kini school government pi ong bakiyo tulop lu silak ro. Tulop ko joki. Ne pe Hajar ro. Dari teteng hak resort matrik ne kelas kasto ki hiar bhag ni school government kat ba ki kiu bhag ni school Adhoc school private ki bayo tulop beret. Kai ka jing per. Tadi dia per kalau benta pi kini ki school tempat ong no ki school private ne kini ki school ki jong ki missionaries ne ki school jong ki private mo ka management ka piang ba te ki Nonghikai ru ki not ban lek mon bat nang ta lajit ru kerpang da ki Nonghikai hi ki ba kham tebit ten rei hakini ki government school patenteng namar ba ka management kambiang karu kompaniat kambiang te ki kemi ki kparu kimda sultanat hi ban ha school chekini ki government school te wala da ki pha satu ru kajin hikai kumba ngala ye thu ru kam dalong ka babiang kam dalong ka babek kam dalong ka barenti nak tagadao kan kawan ka to kali ka jong ti mo ba balai dalong bunta namar ba bunta mdon te bala ban strict yu nong hikai ru lada ulai ru mdon nong ong lada umlai ru mdon nong nut ban ong te ka management ka don kam banlong ka good management To. Hadin kan kesan pusnam. Kan kejira kejung kesan pusnam. Kai kejang ajung motong pi. Layakin perani kala jong ne layak government. Ka jing ai jing mut jonga ta kalong kane kawai ba. Ya ka Sorkar khamtam mo. Ba kandam kane ka strict regulator buat kaban strict ba nangi sakmat. Ba ki school parok hai ki ban long ki school ki ba ki Nonghikai ki bala long well trained bal ada kanu ka school nomor ba kanu ka school mo la da ka thum tangi kita ki bahayeng na tangi kita ki perlok ki bampat don ka well qualification kan la da ki le akum ta klem ka jingtip jong ka Sorkar wa ya ka gran ru di ban penduk ya kum kita ki school wa ya ka gran ru di ban penduk tenang ta ba nang ni sakmat ka dei bandon kata ka nasno ba kham tam mo ki minister ki bapet ya ke education ki don kam bandon kata ka knowledge ka babiang kata ka qualification ka babiang bat ki dei banlong smart active and intelligence ki dei banlong ru ki ba le bahai ki homework ki dei ban pet bahai ki guidelines halor ka education ki ba nakane ka new education policy jong ka Sorkar India rumo katu kat ni let's say kindai ki ba biang ba bat ka state Meghalaya ki ban biang ba bat ka North East ndrei ngasmo ki don pat teng ki guidelines ru ki bam yahap bat ni ki rulum ki bam yahap bat ni ki North East kum kita ru ngasmo ki nakaliang ki minister duni ki banglong very smart very intelligent very active kumno bakin ya counter act bat katu kat ni ki guidelines ki bam yahap bat ka state jongi lani ki bam yahap bat ki rulum jongi ho chari dakar ki bun kita ki ai ki baki ai la se ka biang ndai katu kat ni bat ki don ki guidelines su ki bam yahap bat ni ki rulum